Ngai kublai fi sa jisian daga kerteng ga bathiang tam ga jong utrai jisu nga sokmen shi si shibon ban yo ban kran ga tien jong oblay na ga we ga por se we ga por nabar nga nge ba ka ai ka bang kran ga bang hikai ka long jing ker khui fi tidak ga ba ai kublai fi baro ai ba ga tien jong oblay kan ker khui fi paralok hagini ga tayo beladap artli ki tayo ki balalek no nga kran fi yagi lightly ki jing sha jong ga jing long kristan bangi de ki khonu blay ngi de ki sinran ngi de ki riu khuat ani ga tayo ga berang shudap ngakran fi ong bangin le bah ki lightly ki bangi de ban le bah ga jim jingi ka do not jingi ka jingmot jingi bat ka ktien ka jongi ti ha ga ne ga por nge dan man kren ne ga wepat ka bentar ga ktien ga jong utrai bat ko mga ju ong fi baga jing long kristan ga dei chapang ga jing long jing em bat dia kata hiru ngi kran ne ga ktien jong blay bakan penbet kan ai bor ga jing em jingi kum no bangin em ga jim kristan kam tam lei ko mangi chuang ini gisi ki bakhat do kumban shuang biang sa jisi ne ka ega bang ju ong ga jing duai jingi ka dei haba pipe ini ki jingi kai ki jingi ka dei video jingkir khu video kata ga jaga yang kan nongrim na ga tien jong oblay bat ki ega banga nga hikai ka bangi hikai mat ki ba don nongrim na ga tien jong oblay namar don nongrim mingi da ga we pat light na ga tien ga jong oblay para lok ti to oblay kur khui fi ne ga por sa jisen ngai ku oblay fi da ga kerteng ka bathiang tam jong utrai tingin fai ga ne ga por ga sti ga baning kong jong petros kala nang ga baning kong ga dekat ka ba khat lai ga tien jong oblay kong kum ne naba kumta habala pan po no ya ga singkai ga jingmot jong phi to long ki ba khan adkar ba tu finai kermen janai ya ka ta ga jing ai ka ba on walam fi ha ga jing pan pa u jesus christ kajing hikai ga bangadon ban hikai fi ga ne ga por ka nga ai kerteng pan po yala ka singkai kani ga khot bible ka banga pule hang ne ka hikai ga ta bangin pan po ya ga singkai jeng ga jingmot jongi ka krane ka jingkot jingmot ka scam ka krane ka jing yang scam ha ka lanti bangi shakri yau try daga ba fai shi ga ne ga khot bible kani ga khot bible ka hikai ngi bangin yang scam bangin pan po elaga singkai bat kabanta ga bakhat do jong ne ga khot kong bangin khbi e ga jing ai ga ba kraw ga ba on wallam ha ga jing bun pau yo jesus christ ka crunch pang ga jing wan ga jong utrai ka ba pan po e ga singkai jing ga jing mot jing e ga dei palat bat ga jing wan ga jong utrai ha ki we ki tien ka mot ha ba fi shakri blai ni si ba khat do pia ban kut jing mot scam pia ban yang scam ga ta ka ai ga ba blai la khat e ga jing im jong phi ban ya ka lanti ga jong utrai bangin khmi lanti ya kata haga ya kata ga jing ai ga ba kraw ga jingwan ga jong jesus christ ba utrai abakran ga jing pan po ga singkai le ase ngan shuang kendel ki kentien lada fidei le ki brio ki basa si ki jaka ki bom dei jaka sor fini bela da ki brio ki trei kam ngakran ga kam ga trei bormat mo lada ngi trei ki brio ki mo ki pok per ki trei jing trei sidon ki brio si stanat bante daga jan naga singkai ga jengki namar balain dale akum to ka ai bore ki ka don ga ta ka jing ai bore ki fi nga ka ban fi nga por ka bible ru ka mot hakiwe ki ten ba fi pan po ga singkai jeng ga jing mo fi ga mot fi da wat ya ka ta ka jing ai bor ka jeng blai fi da kut jing mot fi da don ga ta ka mot ba fin ya ka lanti ga jeng utrai ti tongan ong sai jisen kan ne ka tien pan po la ga singkai ga dei palat akhi di singi ba khado jingi ki ba khmi lanti ya ga jing wan jeng utrai ngan ong sai jisen kani kaktian kaya day pala namar jong fi namar jonga namar jong ki kristan baro ki ba khmi lanti ya ga jingwan jong utrai to ai bangin kaktian jong blekan kerkhui fi tengin ni lai ban fa shakwe ga farshi ga ba utrai jing ukran ka ba filap agalan ga ba khat ar jong ga gospel ga jong mathias kata ga de ga farshi chapang kinyot ka ba filap aga lanang ga ba kalanang ga ba khatla ngam palong kalanang ga ba khatla jong gospel jong mathias tangan puli ga khat ar pusau do life ho yai sha ban nga khandian ngan puli sisen puli gini ki sanru tuli gi khat ha ne ga por ya ga wei pat ka farshi ulabu akhmat jong ki do ong on tharaya ka hima ki beneng kumu brio bo bet ya usmbai u bo bha kalang kha jong u ti haba kidang yo thia ki brio ki lawa ki brio ke ti haba kidang yo thia kibrio ulawan ubashuan bar ulabat ikinya dapedang jong kyau ti ulalej wanno
Hendai men bau la spe utau kiau ba dola seiso men kata kila pau kita kinyot ru. Nang ta tiaba kila wan ki syakri jong utau trayeng kila ong uku kenrat mem shim labat usumbai babaga lang ka jong me. Nang nu te kila yo kinyot uti ulai thua ba ulang ki ubriu ba shun ulale e kata ki syakri te kila kli u. Memon bangin ya le thiu no yaki. Tiu long em ba yo haba fi thiu yaki nyot pirat lam ba yo kiau ru. I babaro ar kini mi lam hadu ka ayam ot. Ti hakata ka ayam ot, hakata ka ayam jing ot ngan saong gi ot ti lum shuai ki yo ki nyut. Tu te song ro ye ki bat bantang ye ka bantang ka ding ye ki riau kyau pini lum ki thiar jonga. To. Ya kani ka jo ka farsi utrai ubatai ki khot ki ba kham shadian jonga ni galon ba khala jong ma thu yasi. Haba fi pule ka khot laifun riu do safu ar utrai usabatai ya kani. Hagajing batai balengkot, hagajing batai jong utrai lada fishim lengkot, lada ngasishim lengkot eka. Utrai wang uneu bebat yo sembai udai ukhon jong ubrio, kamut ukran syafang yaladehi utrai jengi. To. Nang ta ya ka lengkha wang ka pertai ka de ka lengkha. Nang ta pada usembai ubabha ka krani ki khon jong ka hima. Para la kata ri gaktin ka basautanat ki khon jong ka hima. Fila pedang Jesus Christ ngala pedang Jesus Christ ngala kelabamot ngi syakri oblai ngi de ki khon cengki ma haleluya to nang ta pada kinyot pada gakrani ki khon jong ubaman kawen ki kitien ki bang ngako aphin bat bang ni ga de gitu kitien ba utrai jong ni ga lengkha wang nai le rat nai le thiu ki menta e kinya san lang bat nyot bat kyo hendai ha ka ayom ot on salum ki nyot on sa te sang sang gading hendai ya ki kyo on salum ki sigi thiar ge jong utrai namar kata ka daw ngak ka ban fine por daga ba shim ye ni ga farsi pia ban sngo thu paralot ba hang ne perthai ka ba utrai jing i wong ka de ga lengkha ngia im lang bat nyot bat kyo ngia san lang bat nyot bat kyo kata gade ga fidan kaman sngo thu namar ta daw habangia im lang bat nyot bat kyo haganiga perthai ga bangi ema ka lengkha ga jong utrai ga ba utrai ong pia ban sngo thu paralot pia ban sngo thu bangi dei ki kyo bat gidon ru ki nyot ai ngoi oblai haga jing shisha ngiru ngi dei ki ngiangi la pen em de ga jing pen em ga jong utrai na bar ngi khlam ya kran ga lengkha ga ba ken jado ga ba ken jabri ngi kran ga lengkha ga ba ken jam sim ngala ban ong sisen ga sngi ngiru ngi lalong ku gitu gi nyot hi ki bam don jing mot ki bam don jing men to ai hak pat ka hima jong oblai re ka snam ga jong u Jesus Christ ka jing sat ka snam jong u Jesus Christ ngila kala bamot ngila kala long ki kyo haga lengkha ga jong utrai ten ringat ong sai sisen wat klat ini ga tien ba utrai kran ong ekin ya san bat nyot bat kyo haga si jong ka ayom jong ka jing ot on sa panya khlat eki para lak tungin tiap haga si jong ka jing rong no ka si jong ka jingwan jong utrai on sa panya khlat ya unyot bat ya ukyo haga daga por tika bangadon ban ong ifi ne ga por ga diga ne namar bangi im lang bat nyot bat kyo ngi san lang bat nyot bat kyo ga lengkha to tiap ngan ong goi ga ktien bahabakal air ka be lang bat nyot bat kyo ndon kal air ka be tangi ki nyot kamdan kal air ka be tangi ki kyo habakal air ka be bat nyot bat kyo nganong sa isen habakal air ka habang akren ni ya kal air ngamut panong kal air ka ba kenja perthaya ba ka be bat nyot bat kyo namar ta daw la da fide ki kyo hagalang kha jong utrai la ngade u kyo hagalang kha jong utrai tongin yang scam tunginum diam kum hitu kinyot akal air ka ba be password kal air ba kanja perthai ka ba be password akini ki singi ki ba khat do tunginum diam kum kita kinyot re tungin yang kum ki kyo hakal lengkha ka jong utrai namar kata ka daw ngaka ba ni fide ka por ai ba kata ka tien kan kerkhui fine ka por to daga bakran ya kata para lok ngaka ba ni fine por daga bakran ya kata ngan ongkum ni ngipule na ga Bible ba utrai jingi ukran wa hakisige ba khaddo ka perthai kan long kuma ke por jang ga Sodom bat Gomora ya ga ta utrai la thwa ba gi gospel rengan puli ka long ga khat nyau jong Lukas ka khat arfun riu do laipo ka tien jong blai kong kum ne tangan puli khendiat ini gi tien pengan puli tang khendiat kan nyau Lukas arfun riu do laipo to ti kumba ka long gi siu na wa kum ta kan long gi siu khunu brio nang ta ka ong shu harum ka ong kum bagalang hagisi ulot kum kilaya bam kilaya di hagad khat ka barum ka ong kum taru kan la gisi jong khun jong ubreo lanai gisi ban pen pau khun jong ubreo
Ngakwa bane fini ka por hakani ka jingkran janga ka jingi ka janga ngan kran ya ka nigal air kan ka ba be pasuat hagi ni si ba khado kal air ka ba be hakatai ka por jang ki si jang onawa bat ka ba air ka ba be hagi ni sngi ki ba khado jingi menta ka ba dei kal air jang ka sadam bat komora ka nigal air jingi sngi jang ulat u Petras ru akasiti ka ba ar jangu kalanang ka ba ar ka dekat ka ba san ka ban rio upan kan mau gini gijuk ikan tian tangan pulih kaba aru Petros kalau nongro kaba ar gad khat kaba san kaba rio u Petros upan kan mau ini gijuk tian uang kumno but lada shim la riet ka perthai kaba men barem rio nawa unong yalap jong ka hok lembat nyongot ulari kendong nang tapa devi pulih harum uang kumno uang bat ulap penlong depe yiki nong ba ka sadam bat komora Petros upan kan mau gini artli hang ni kan ikaktian kadang kawai ni kawang ba ublay shim la riet lada ngapanan kami kaktian riet hagaktian brio jengi kamot bamburam bamti u bamju riet kamot bamburam bamti yang sendang rela dengan penan kam na kaliang gajong ublay haba ublay shim la riet kata kamot hakaliang gajong ublay kamot ublay shim la isnay ublay shim la isnay ya kaperthai bamen barem jong onawa haba kikentat ya kalat jong gajing pen imbaw la pli ublay uklam isnay ya kaperthai jong ka sadam at kamera haba gila kentat ya ublay hagitu gipor namar kata kadaw kani gaju ka jail air kaya khon ya yap ya kaperthai hagi ni gisi ba khado nganong saisen wat ong paralok ba fila syakriblay wat ong bangala syakriblay tunginum ong kumta kabangadon ban ong manga kadai haba gal air kabe ya baro namar kata kadaw ka syong hangi ka nyiyang ni em kumki kyo haga lengkha jong utrai pengan pen ifi kabaning kong kal air jong ka sadam bat komora maap yang kal air agi sin jong ulot kai kal air ka babe agi sin jong ulot kal air ba ganja perthai ka ba paswat maap yang agi sin jong nawa nginel isyo agi sin jong nawa phila ban yo ye ka dor jong ka jinglong jong ka perthai jong ki sin jong nawa da ka ba phila chagalan ka ba rio jong ka kitab Genesis ka dekhat ka ba san ba ka ba khatway tangan pulisi sin puli baro ariki kong kumne ti utrai ulayo iye ka jingle bamman jong ubrio kala khrau aga perthai bat ka jing thumu baro ki jing perkhat ka do no jing ki kilang bamman hala ka sngi nang ta ka ba khatwai kong re ka khandau ka laput snio khmat ublay bala pendap ru ka perthai de ka jingle jubor paralong aku apa ni fini ka por da ka ba puli kini ki atli ki jing puli filap akate ga dekhat filap kini atli ki dekhat bagak tian jong ublay kong ke jing thmu jong ubrio baro akilong ke bas neo ke intention ke jing thmu jong ubrio baro akida ke bas neo ni klam ya fair ru makini ki singi jongi menta paralok bangirung makini ki singi bakum kita hagini ki singi ba khaddo ba ke jing thmu jong ubrio baro kida ke bas neo ka baar ka bangala banora jing mut ang ni kadai ka lang salang ka social life kadai ka bala apot hagi singi jong nawa kum juru hakini ki singi jongi menta nganang saisian pilong kristan ngalong kristan kamut setia bangila pet no shabana ke imlang salang ngiak tray ngiak ta asnong ngatau ki kam ki jing tray jingi ngiak don lang ha ke imlang salang kenmang yidon ha ke imlang salang ka balaput hadu kata kumno paralok pisakriu try hakano ka rukom pisakriu try hatu fia kersum lang bat kan ko ka imlang salang ka balaput ka ne ha ka jingbut ka jing perkhat oh ngat ang sisian habakal air kabe ya baro kabalai ka bang apen i ka bang don man ong ni gadai bagak tien job le kong ye ka perthai la pendap de ka jingle jubor kalang violent haba ong le jubor le se ba ong le jubor khambun sen ki brio ngi perkhat ye ka jingle jubor ki kan thai ki khna ka jingle jubor ha ka ta ru kom hoi ka taru kalang ka don ka jingsha ka bakrau hangta ka dei ka taru rega bangadon ban pe ifi ni ka por ka don ka jingle jubor ka ba fi ka ba fidan ka mar sau thu ka khwan ka raha ka perthai ka jelai de ka bam sap kat ne ka perthai ka jelai de ka jing bam sap ka ne ka ga manu ba pen khai ka ta ka men sim khwan ka men sim raha ka de ka ba shir khai palat lagi ni ki singi changi menta de mata ka daw habakra ni kini ki ai fi apan sau thu paralok ka ga jinga de bat ka pisa fi haga jinga dewa kapisa nge maka perthai haga baka jingbam sap kala jelai hadu kata ki skim sarkar kat ki bami i komba kamdon ka wairu ka bak yai lenti da ka ba khoi da ka ba suba
ki kam sunong ki kam thau ki kam sarkar ki kam haka imlang ka salang ong aku abani fini ko por para balenga krani kini ki ek na barangan ong sai se na bangilong kristan ngidang ya inbob ngidang ya don kti ngidang dang hap ani tulun hi bat ka imlang salang ngan ong sai sen kumno fi shakri utrai hatu fia chisha kum kristan hatu fia chisha kum ka kristan para lok ngan ai fini ko por ngan ong sai sen ka jing perkhat jing gibreo ni ki singi jing inventara ka dai ka bas niu sudah ka imlang salang ka lapot ka perthai ka dap te ka jingle jubor ka bamsap ka dai ka wei ka ba ka jingle jubor ka ba kraw ki ni ki singi jing inventa filaban so thu e ka ta da filai chu isaya kana nga basan ka khot ka ba ar fulai isaya wang kumno iba pen ksan ya ubam manda ka jing bamsap bat ki ba kini no ka hok jong uba hok na u sisian ki ba pen ksan ya ubam manda ka jing bamsap bat ki ba kini no ka hok jong uba hok na u haga bamsap pisong thu ka ja kumta kumbo ang hi ka ktien jong ublai ya ka hok jong ki bedai banyo la kini lo la shi ki bam dei banyo kata ga dei ka bamsap dei mata ka daw pi asana go ga por ki brio ki ya thu khana ga em lang salang ang kido gi beruspa ki skim ki skor ka sarkar ban snayeng ban snasem teng hage jinga sam khaureshan ngi asau ki kran yang auto ki ba khamyo ki open ban ki ki kat ki ba de ban yo ki ba dok haga ta rukom haga jinga la kam la jam ang ki ki ba de ban yo kim yo ki open ban ki bam de ban yo ki ba la long mo ki ba la pas bah ki ba la long ki jing pule ki ba biang reki khlam yo ki open ban ki bam de ban yo namar ngan on season kan ka dekat bible kan ka ya thu ingi ya kata tingat ong sa season perkhat imafi pensyong dor imafi PM masyonong atang, fitray fikita, lada fitray kam sorkan, ne fitray kam lojong, ne fitray ka no. Kumno parlo bat kapisa. Kumno parlo ka jinga day jong fi bat kapisa. Haka imlang gasa alang. Kumno haka jingpuot jong ni ka long brio mon brio ka jingpuot jong jingbot jong berkhat. Hatu fi kersum lang hang ta. Lada fi kersum lang hang ta. Fidang sauday ban ong ba filang Kristan. Lada nga kersum lang bat ka bapuot jong ka pertaya. Hatu kadang saulong ngan ong ngaday Kristan. Marta ka daw ang siyan ng habakal kabe iya baro ya kata fiya pansong thu na marga ta daw ang sa siyan kata ka dai ka ba utrajing ukran jam hado kata ba kumbaga long isi jo na akum tang long isi ba khado ba kanikal jong ka jingput sriyo jong ka imlang salang ka be jur hado kata kan jong ka bamsap ka dai ka shir khai do kata bat ka be lot halor baro ngan ang sa siyan tang ladang idei ki kyo ka lang kha jong utrai nginot ban yang skam ki ba khoi ki ba kentang ka bible kang panpo yala ka singkai ya kata kadaw kin para lak play yun kur huifi u play yun kur huifi ka egal ka ba ar ka ba bejor ni singi ba khado ka ka ba ar ka ba bejor ki si ba khado ka egal ka ba be age singi jong ka sodom bat komora nabar ba utrai dalaga shintur uang ilai politik khat mane ong kumba kalong isi jong ulot kumta kan long ki si jong ka jingpun paw yo khun jong ubrio Petros ru Ukraine kata angko magalang gisin jang ulot mo haga jog rukom namar kata kadaw nganong fini ko por kay ka ba fiyo iye ka dur jang gesngi jang Sodom bat Gomora ujuda haga lonong ka ba hinyo namar ujuda ka kitab jang ujuda ka dantang ka wi ka lonong haga dekat ka ba hinyo uyathu ya ka dur jang Sodom bat Gomora uang kumno dekat ba hinyo kumba ya ka Sodom bat Gomora bat kita ginong ba kiba saudong iki habaki ya shat ya le nuti bat kita le buat ya ka do ka waipat ka rukam ka bukum kini ya ka balabu ka rukam ban maham ken wang kumno ni ubri wang kumba ya ka Sodom bat Gomora bat kita ginong ba kiba saudong iki ya le ayu habaki ya shat ya le nuti ka pop jong ka klimsi bat ka auria kadai ka pop ka ba hakmat jong ka Sodom bat Gomora bat ngan ang ifini ka por para lok kani ka pop ru kadai ka bashir khai palat akini gisingi changi menta habang krani kini ki ai para lok ken ma ngan ang sisian ngan ang sisen ka ktian ka ba jam walayong bangilong Kristan walayong tang ba fila long Kristan ngan ang sisen wat klat ngidang ema porthai ya ka ba ka babel ka khat ingi bangin yang kum kikyo namar kani kal ero ala da kabe ya baro ngan ang sisen dia marta kadaw fiaban lebha ngihaban lebha kapop jong ka klimsi auria kadai ka way na ki kam khayi ki shir khayi ka perthai bar ko way kadon ne kata ka global network kadon ne kata ka jingetre ka perthai bar ko way
Pio sngau. Nagaway ka por, sagaway ka por, naipet ya ka portay, tang hari ka si jain tiala chong. Pio sngau, nagaway ka por, sagaway ka por, ngiyo sngau ka kubor, balawan ra iki kentay na Mumbai, na Delhi, nang ne, nang tay, kibalasya, yalam bakla, ya ka jingmut sa berkat jaki, bakin lek tray, lek ta, na kipoy di jakala, penpoy jaki ki, shaki kam, kibas niyo jong, kakam auria penban. Lesi kalaban long badon, kiwe pat kibalik kanang ya kataru, mano balaban tip ya kataan re, tangkaway ngan angfi. Kakam khayi sepang kakam khayi gikan thai gikan na si kikam aurea kadai kakam ka khayi ka bakrau bha ha ka porthai namar daga daw ngau ka ban fini ka por fiaban ngiaban sngo tho bha baga negal air ka don ka kadai ka bajur bha hadu kata don tangar teliki ai ge banga don ban kran sepang ga negal air ka baning kong ye kran ngi ge jing dei kristan abang akran nega taga jing khrau jing jing khayi pa ikam khayi bede gane le ase kata kanum da khata yangi gum kristan abang yim juda nega jing mot ka bokom tan rai sngap nganai fir po ka baning kong ka bangadon bakran namar jong fi namar jong aki kristan paralok wat ki an jong ka porthairu kino tarajur saka klimsi bat ka auria nganong sisen wat ki an jong ka porthairu kiano tarajur palat saka klimsi bat ka auria shibon kiri ha ka porthai shibon ki ain porthai mata ki mi ki bala sha bane shongkha ushinrang para shinra ga kanthai para kanthai namar ta ka daw kani kini ki an ro ki lanang pen stat ban pen por ka ding jeng ka jingklang jeng ka pop jeng ka klimsi bat ka auria namar ta ka daw ngat ai fini ka por lada fi ong kumno te fin le haba ki an sarkar ki no siliang shata demat ka tao kanika pop kala yo ekal air ka degal air ka ba jur ka ba slat ka porthai hagi ni gisingi ba khatdo ka ba ar ngi ema ka por jang ka porthai jang ka internet ka porthai jang ka social media namar ka taga daw piaban le bha haba ngakra ni ka tangan wan shwa na galiang ka babha haba ngong ka internet ka social media ngak kani ka bang yakran ta mangiru ka dai nang tahi ngi le kalong jingker khu kasyong hafi kasyong hanga kumnungi penan kami ke internet kumnungi penan kami ke social media ki kena pule haba ki penan kam na gajing pule ga gajing mentuai ga bakrau hado kata-kata habang ia menige juk jing start science jengi yang ia bang ia kran ga ktian job life fi page gi jing kran ga ktian job life fi penan kami ke social media ki YouTube at kiwe kalong gajing mentuai ga bakrau ndrei film laban lan banakan ni karan san juga social media ro ka pop juga klimsi auria ga diga shirkhai hado kata-kata ka ba ubri ula ban nei rung shagni ka porthai juga klimsi bat ka auria namaga ta daw ngadon ban ongi fi kindiat ki kentian ken mau para lok le bhai ka mobile phone ga jong fi ai ba ka mobile phone kan shakriya fi wat ai ba ka mobile phone kan pen ing pen ban ye ga jing im jong fi wat ai ba ka mobile phone kan pen ngat lot ye ga jing im men sim jong fi namar ke ai ka ba ki brio men shwa ki haban mare shadu ki hall cinema hakitu ki post nam ki ba men shwa sau post san post nam live post nam men shwa ki brio ki hab mare shadu hall cinema ba nei pe cinema ngi mentangi dan ki plapatlon ngi dan ki plasop ti ki jongi pangila ban pe haganu ganu ko por haganu ganu ko clip ma ki ai ki jing jabo jang ka do ki download ha ka porthai jang ki internet te mar ta ka daw ngan ifini ka por tungin le bha para lok tungin le bha ngakra ni ka ktian chaw le bang ngidang dei ki breu ngi klampat dei ki angel ki basong ha benang ngidang dei ki breu ka do kan ya khon ba ka do kan tan ba ya ka jing im jong fi ya ka jing im jingi wat lang i ong i shakri play wat klat ya kata ngan ong sisen habakal air ka be ya baro para lok habakran ya kane habakran ni kini ki ai kai ngasngau kuman ong kumne u ding thau na ka ktian jong oblay shapang gani Weu ding tau na ka ktian jong oblay weu ding tau na ka Bible habakran shapang gani try jing Ukraine ka ta ka lan ka basan jing ka gospel jong Matthias ka tkot ka ba arfo nyaw pra san lunong gospel Matthias arfo nyaw arfo pra try jing ong kumne uni hangne filap eu ding tau jong ka ktian jong oblay fileo asngaw bang lo ang ka ba men barem menom klem Henry nga ang fi ba uno ru ubada kmi ya ka brio ya ka ban kwa ya ka ula la aklim lupa ya ka kumta halaga do not fi ula la aklim lupa kumta halaga do not ngan pulis sa sisian pio asngau bala ang ki ba men bare menom klim
reu trai ngom no rei ngong fi ba no no ro ubada khmi e gabre ga ban kwa e ka ulala klim lupa kumta halaga donot paralok ngaka ban fini ga pors ngap ha ta de ga tien jong ble ta de ding theo jong ga tien jong ble namar ta ka dang so ai fi le ha ba fidan ga mobile phone le ha pe bi oki ai ke beri ga jing kwa brai jang ka do ki ring ki ring ki pa e ga jing im jang fi bat fin sha te sha khom sai ji sen pat bayo ka yo ni ding theo jang ka bible nda theo ye fi lalap ba fi ha pun ban sakatai ka basni ga ba pot jang ni ka klim si bat ka auria haba nga kran ni ka ta nga klam kran ko brio ba tharai sniu ye fi paralak nga kran ko brio ba ngide ban pan po la ka singkai hagini gi singi ba khatdo na ba ka ni ka air ga de ga jor hado kata kata e mata ka daw nga na si sian kamen toy para bahadul la sayang di asngau o ba utaw la hap syata o ba utaw la longum da tang ki brio ki banget ki si sngau pala ba ki nang yalap ki hap syagi egi batriam na kwa ba ni finipo na bar mangi klam la ba kamut sita bangang al akran ni gaktian job lay kamdon syo ka basne ko na ga jim janga ngadang dei ubrio ngidang dei ki brio ga jing pen shoy kan wan be na mata ka dang na si sen to nyen le ba to ang nyen le ba tien job lay kong tang da ka basupai da ka khmat baladala ikwa aga do anot kata kala biang ban penhap ingi syaga ba klim haga ba kenjaman siam ong gak tien job lay namar ta daw tungin le bha para tungin panpo la ka sabrang try nga panpo la ka singkai bangat im ga jing ga ba khot bat ka jing im ga ba kentang hallelujah ka kita ka she ka jing tho shi hebrew kala nang ga ba khalai ga khot ka ba saw ka tien job lay kong ni to ga jing shong kurim kan lang ba don buram baro bat ka jing thia ka bam da bit tinget na ba ki ba auria bat ki ba klem ublay un bishar ka babel kang ki ba auria bat ki ba klem ublay un bishar da keranda da ega ba uriu por theu sung thote ka tin klem jung tu ka ha ka jing kersum ki ti pop ki ba triem fikran da udeng theu jung ga babel watang da ka khmat ka ba fi pet bat ya ka ega ba fila persang ban pusan pat da ka do no jung fi kala biang bangin hap ke jing bishar ka jang oplay panpo laga sengkai paralok panpo laga sengkai ngan penkot ini ga jing kran jang ha ga ni ga por daga ba pule biang sa sisian ya ka to ga chithi ga jang petras ka baning kong kalonang ka baning kong ga khot ka ba khatlai ka tien jang oplay ka bang yin pule sa sisian pat na ba kumta habala panpo no ya ka sengkai ka jing mo jang fi to finlang gi ba khana dakar ka mot ya biang paralok to filang ba khanan ka to finai kermen jana ye ga jing ai ye ka ba ona lam ye fi ha ga jing pen pau yau Jesus Christ ha ga si jang ga jing rong no gen let ha bang iri khu ya la ga jang ga jingem ha bang i pan po ya la ga jang ga singkai ubleon kur khui fi paralok plain kur khui fi tongin pan po ya la ga singkai ha gi ni gi sing ye ba khado ngi dai ki kyau ha ga leng kha jang utrai kal air ba kanja perthai kanum la ban pendem yi kumba ka pendem ki nyot ngidai ki kyau ka leng kha jong tra ka jing ai jong play kan pen la ya fi hallelujah amen ko pa nga duai de ga do no janga baro ka ai ga ba ki snap e ni ka tien jom metrai wala ki ai trai ngi kran ki kham e ki sngo ko ba ki kham e le ki dei pat ki jing shi sha na ka tien jom e habangi dang dei ki brio ngi dang dei hi ki brio trai be e bat habangi dai ki leng ki kyau ka leng kha jang me habagal air ka be trai ka be bat nyot bat kyau mami hi me ong e ki nya san bat nyot bat kyau re ka si jang ka jingwan jang me ka si jang ka jingot ka ba krau ha ka si jang ka jingwan rong no jang me ka si jang ka jingot ka ba krau ngi ki kyau on salum no sha ka hima ka jang me ko trai ong as ngau ngu e ka ta trai ai bor yana ai bor ya iwei pe wei bro ki basgap ini ka jingkran ki ba pe ni ka jingkran bakin panpo ya la ka jong ka singkai bat ka jing ai jong me kan pen la ki ngadua ya ke ni daga kerteng ka jong Jesus Christ amen.